kat kum ka jing tip ka jong ni tu pas ngi ki klamuan ha chaka ki shuai lenti ki shuai i ba ki khot jong choi si ki bat ki nong die ya udrak ki shukwa ban pen i sha le si sha ki kita ki kanrak ki jong ki hajrong ba pet ngi la pendep la ka jong ka kamram ban le ka kam ngi ngi so ban pendrem yu SI Tanjan Toshi we SI ben bade hang ni beli ai kini ke FIR ban keno dak bomde ki nong elan ki jong ni ban ngi kwa ban ong yu uru wat melien ban thok ban lam le ya ke ga bakhlem le ya ke ga bakhlem ja namar ha bakut ke sngi hi kan mau ba nak liang jong ka sengru ngimbut din ya ka jing trikam wat jong ki bor pulet tu kan poi ke sngi bangin sap that madan wat ya kitu ki pulet ki bedon benta kini kam khai drugs kan sapoi ka por bangin sat that madan wat nom pendom ngi dang ya trelang bat phi ngi wan hang niru ngi wan da kamensiam jong jing jai ngi wan da jing jai ki khot ki jong ni ki pat ba ki jong ni rekan poi ka por la da pinang pensiet nom wan syu dang mensiam ka ba jai ki police station ki bakhlan ka jing para po sor shelong la ne po rikhasi jantia ki bala da pat ba umut hi bantur non don jaka ban khang ki to kan mau tang kan ni wenga ngakwa ban ong kata bat sisi ngaban baka sengkan but dia ni kayak kayeng wat jong kitu ki brio ki bedon ka boru ki bedon bentale si kini kam khai dros ba on kan poi ke sngi bala dangi lalap ki sakhi sabut ki batikna ngin sathat pat ba bat ka message ko basai ngi kwa ban kran ba ngitep ha ki bun wat ki pulit ru ki ba ai ga jing tersan ni ndai ba barok ki pulit ki bolong kum kita ki brio bedon benta ngisu ban ai ku ble ki ru haman lagi kap ki bangi ngi kendu ka jing ya lenti ke jongi ki don ki pulit ki ba ai mensiam daki mai mensiam ha po feel ki ai mensiam lembah ki message ki phone yangi ye kendo yangi ni ai ku bele yaki nangi kwa ru ban ong pat ye ki tu ki bomelian ha kani kam so bha kyar ba la dangi lap in sathat madan ki keting jong ki bro khat alo ki sim lem ba kani ga di sa pengak kendor ki keting ga susi kedai ga ji tu ban selenet ban unjat samla how drugs hi ka kidon shibun ki kumbang OP ka kadon ka jing thai drug si kumbalong hani ha po ka jala ka jongi kam dei shu tang kini ki badi halanti ha singkieng ki badi surok de kidon ki briwat ki basyong ha ka bor ki basyong ki shuki kidon benta le si dei maki ki babtha ye ki pulet bala da filap ki khot jong HYC bakhandra drugs pengat ye ki kendon ba fair mala sisien bala pengat ki kendon ba fair hablet hajir hablet cakut hablet support police station kumut ka kinang mut balamba kani ka jingle kan pentelot bor yangi kumbuong the way na ka riurang ba kani ka jingle jong pulet kanang aimen sim arsha yangi ndai tama yangi wat ki pat ba ru ka aimen sim banang ni sakmat le kinang mi buon ki rupat ba ki ban mi sakmat ban kersya ne ka seng te nga iba kani ka jingle jong pulet kani ka jing persang ka jong ki ban pentelot bor ka seng kumangi ong ki noi lambat ki khot jong HYC rangkat ki pat ba jong ka jai meriung nginang klan bor bat pin sa yu i ka bangingin le nang ni sakmat kumnu ban rat nang khong yu drops bat ban penbor ka sorkar baka hap ban syem ki lat kelenti kumnu ban khanglat ikani ka jing khai drops lat lan ka ni ka ri ka bi ka jong tu jat ya drops si jing sneu ha ji sha ka dai ka government lente ka sorkar harkat ba ka trat kulit Henry mi ke HYC bani kun persya ni drugs ngilami na du brai me ban rit haman lagi jaka ti habang ngile ek ni ka benta ngisa pencitom da ka basa khot da opposition ma pemerintah ngako ban ong ye phi tang we phai dien si khatsan al post ne munsha banat ding khong jing sneu ka ba mi leng ba ki underground lanik tiki kenhon seng le na ANVC HNLC dan TGNLA na try dai kan ma borok hot ka pulit o ka maklia government ka form ya ki swat lan ki SOT bani kun persya ini gile no te ke ka bang ko ban ong mentang balai ko ki ko government phim chim serious kini ka kaman lada pidon sisa ka di tu ban rat khong yodrox le ko ma phile ban pendu ja ikam le no ngai nganut ban ong ban ngapit ke mau pi ngadai haju upor menteri jong we kisna hapok kisnong jonga ki pulit ban khandra le no pitip ki le no kiyo para ki sho ki bom kitit ki ras po precision ki pen sitom ki ngat kendon ki para ki handman arkmi ki jong ki map ki spare temtang ko ban ong kum mangingi tip ka thami mulong lan ne ki lum survey ka jaga basong karmotor ba kun survey baro ngetip lengba ki social media hagi di ski bladat hakapur bangibat di kena di drop di po
hati pok stem jim ki ong ba ars pa paket lais pa paket nang yo nang pigilan ti balai nagliang jong ka mai polis balai ne len jong sarkar phim pha ne ye ki bre jong phiang dai phim pha itiki swap special arm weapons jong phi ban ye khon persya ye tu drugs le jang tu ngang ko ong le jang tu ba phila le hakisnong ba per bre jong je bre jong im cha philai rada kim don di khot agency ha pisim para pibom pisempat phila ispo along le lang tu kan rada umdon tu nong hidrox ra itu para jong tu khar motor ne ra ye ki bahien sem jong ki khana ma ki su tu haba phila le ye ki do sam jong le lang kan balai don usual that hatom dei badon jing montoy phimnot balit ra ye para jong ki nong di drox le ne ki tagi drugs dealer na po thamiu molong na po lum sarbi ban higwi jaka tilada phikwa ban chim serious kumba phila jusim serious tiki militant groups simlang tu udras samar haba khado bi ban tep udras ko mong lay ong mandan sipang ma ngi ong ba dei bangin ya krokti ba ulawan jia tang hini gilong yeng katukan ning wot hanre ngimla ban tep yo unsawan sa hiyeng jong piro ko ki break badan ki suki isu ong pa yo wan hayung jong piro tilada phikwa ban khon da ka do not ka sim nado nasim jong pi suba le ya ke ka bangi ai jingmot bat ya ke ba la plari ji nong di rok bakidon hangta te tang ni kitien nang le jong nginang ya le nginom sange ban pentikna ba ka jat ben rew sisen ka si kan syong sok syong ngan lada ngiduna lane lalut plan une nong di lane unong hidros